Good afternoon, church. You know, it's right. You know, it's right. Jing play gospel to Matthias ba Jisu don kam kin nong tre kaleng kha kala I henry don kin nong tre ri menta nga tips kam ba kan ni ke jing khot jung play ka di na menta kata amen hallelujah tin ka por nga ai ngui o play ban ko ngai bo le lam ngi nadu ni ka step ni ka sngi barok ko we hadu kan ni ka por ka ba menta ka baar ngai ku play into each person I milong ba lam kini jing sakri nadu mene hadu menta pat kot ni jing sakri berkumjur I pastor nga dasisar ngam jukran sarong henry dasisar nadu mensuara ka donut ngas ngungu palat namar ba mensuara ngai tu pi ba habang akla pamut do di leng ba chung I nga subut dia I suwer ya le jing seng le bible study Henry bang abut ngam sno tu kata bang abut le you di Henry kembang ong menin ha ka tu kapor ngasong ni ba ubli dasisar ka kubor ka tin jong ubli ka kata nga pen kelar mut nga amen hallelujah berkumjur ikong ro kubli sibun ta jong pi piro pila pi jusneng ju crown ta ka jing em ka jonga amen tin ka por ka buram bar ong ai show ubli bat nga kwa ben kran se pi ka tin jong ubli ni ka por sapang ka jing pen thamai amen ya kan ni tin jong ubli nga kan mau la kren di pastor ka bible study hang tai hariang do nga kan mau kan tin jong ubli ba I pastor ikren sapang ka jing pen thamai ya ka jing mot amen ini ha ikren ni sapang ka jing mot ka jing pen thamai sapang ka jing mot di Henry mentapat ngaruk kan kren sapang kata dengan ngit kan compare amen hallelujah ya ro I try to pilak man pe ek tin jong bli na ka sitiu Paul skin nong rom kat lenong ka ba kat ar kat khot ka ben kong bat ka ba ar ngan puli ka namar kata nga kerpat ya pi ko para banget na kita ki jing isen a ki jong ublay ban ai tino e ki met jong pi kum ki jing knya ba im ba khot bat ba pen sngo ba e ya ublay ka balong ken ka jing sakri ba kan jaman sim jong pi bat to wat pen srim rengkat ya ladi bat kan ka perti henry to pen kelador no ela dikin da ka jing pen thamai ki jing mot jong pi kenang ma pinyo tip ka ba kumno ka long ka mon jong ublay ka ba bat ka ba pen sngo ba e bat ka ba janai de amen ya kani ka kitien kani kin kalong ka jing im janga pangayat man kasngi amen ngaji ya tu na ka post ka por ka testimony ka janga nadu mga kala mut ngong try habangan but yami ngan but betik tang yami ladanga kwa ban sakri yami ngan ino lut eki jong ka perti bat ngale kum tamanta amen ka focus nga ka long ban yu I ka kmat jong jisu hang ti habreng ka goal nga ka purpose nga pan sakri ban yu I ublay amen hallelujah ngi da pi ni jakaro pi kwa man sakri ublay ka we ka daw ka long ka dream jongi ka baneng ka hima ka jong ublay amen hallelujah hang ni upol ukran hangi ba ya kan ni ka tin jong ublay ukran hangi ba ban yo ka ta ka jing im ka batmai ka ta ka jing im ban pen stream ya la di bat kan ka perti tang ka we upol ukran hang ni renew your mind amen. Your mind should renew every day. Amen. Yaka jingmut jang pi day ban pen thamai man ka step. Amen. Ngakan mau ni u pastor David diga Ukraine ni kitin jong blay kuma iban ni iong ba. Ka khamat ka long ka jing sai jong ka met bat lada ka khamat ka sai pha ka met barok ka sai. Lada ka khamat ka kam da sai pha ka met barok kam sai pha. Amen. But ek jingmut nga ong ye pi ba ki jingkang jong ka jingmut ka di na ka khamat bat na ki skor amen ka khamat bat ka skor ka di ki jingkang jong ka jingmut bara ubriu uperkat na marbo yo I bat bara ubriu uperkat marbo yo snow amen piju snow tut em yaladi na marhaba ya tu kanalor ni mano marbo ya tu la mudor ka jingmut oh ka long ta na ka bas new pila perkat new na ka babhar pila perkat ka babha amen. But kumjuro kawe haba piyo I da lagi jongki khamat piyo I ka babha pi mudur ka babha piyo I ka basniu pi mudur ka basniu amen.
tak nak ni kadau ba ni upol ba ulong apostol ba lapad ublay ukren ni kani kitin ba la dapi kwa ban im ban ai kata ka jing im jong pi sha ublay ban nampen stream rengkat la di bat kani ka pertei tang ka way renew your mind amen ngaman ka step ngaya tu epi man ka step nga ki na ka jing tia man ka step ba yo bangila yo jing kan pastor ba om day ban le kanu tang ka way ai ngu shrai ublay bat hadin ka ba ai ngu pulay ka tin jong ublay ba pulay ka tin jong ublay sa duai amen haka jingem jonga lemdang ngam yo ban pulay ka tin jong ublay lemdang ngam yo ban duai ngam la ban yat ban yang men sngi men tat amen ngaji ong epi ba latang ngam yo e kata em ban yakran bru ngam ya shay ngam ya day amen hallelujah dia keren paralog ro kam ya day jingmut de pisno tu ngangit je kata amen ubriu dasisha ban namar pakaktin jong ublay kalong ka jingbam kamana bat kunjuro ka jingduai kalong kum ka amen ubriu haba fasting haba di haba bamja ka telot kamet amen la banyat banyang te henry ubriu babam ubadi uklan kamet kapat hallelujah nakata ka daw ngiro dasisha gidi pulay kitin jong ublay para bang pulay kitin jong ublay ro ni duai mani kateng jong try amen ka bar ok ni ka pertei ki breu ki paralok ni mano la ban motivate inga ban penki ka dok nut chenga ban penkelai ka dok nut chenga di tang ka we ka jing im jonga ka ba penki ka dok nut chenga ka di tang ka khamat jong jisu bat kumnong indu i ka khamat jong jisu ka di tang ka jing duai amen hallelujah oh hallelujah that motivates me is only the face of Jesus. Amen. Nothing in this earth motivate my heart but the face of Jesus in the worship moment. Amen. Hallelujah. So, the second point, kapan ka baar nga ko ban ICP na kapar ka lang. Jing pentamay, ya kabor baladu na. Amen. Ya kani nga ko ban kran si Pangulo Samson. Pilaban pin ka kitab nong Bishar kalong kabakat riu kadikot ka baar pusan hang ni Samson ni yo iba bat ka delila u ya lekay bat ka takapop u Samson ni layo iba u day ubriu nasar ubriu jong ublay balas slek jong ublay ha ka por ba u baklano nga kam day ba ka jing bakla jong u de ka di ka plan jong ublay ba ya shong no bat ka nika delila ka bom day ka jiu ni kita ki Hebrew taki breu ba ubli umon te Henry hakata kapor haba u Samson ulas ngo klan palat u yale kan obat kapop amen haba u yale kai bat kapop kani ka dilla hadu sausin ka pensyo ya u to ya tu inga nga onge pi bala da pin yale kai bat kapop katju kum Samson hi amen u Samson hadu ka sausin hagi jing shaula di ban snotu ba kani kam long kani ka di kapop banga syukor kumju bat kumju bangale aka ban pensingu si oblay hakata ko por ba ulay yo yatu na mar kata ka jing e kata ka breu baman ulay yatu baka bor chung u ka don ha usnyu bat hakapor ba yatu kata pada balakap yu usnyu jong u ladu no ka bor amen bat hakapor ba ladu ka bor ki Filistia ki mut ban penyap yu ki le ben ye le drama une u Samson ki pa peniang hang ni pat ki don ki audience sang ni ban yo ban pikai drama u Samson hakata ko por u Samson ula kerpat bing ublay ko try ai bing nga ka bor amen ya ka bor baladu pat to ai nga hak ni ko por las amen pat hakata ko por ni u Samson u yo kata ka bor pat pen kelon kata ka ying pat baro kita ki nong Filistia ki le yap no amen ngan refer kum ju u David ni di ubriu jong ublay ubriu ba le pop sibun ubriu ba penrit sibun amen haba pila le kanu ke jing bakla ngoi pi khampa ban penrit amen u David ngiyo ka jing long jung David ha ka por ni u Nathan wan tu ba mila le pop mila klimi ka bet sheba ni u David hamar bo yo snui kata u ong ngala le pop haba ula snu tu bo le pop pila ban pe ka gos on ka si ka kitab kebaar jong Samuel kalnong kebakat ar kadkot kebakat riu terang tu bau new David haka tu kepor bau David
usnutu ba ulale pop ula sim fasting. Amen. Ula charging it. Pikan mauro ba Solomon uong ba ladaki breu jonga kin penrit kin pendam ladi ublei unyo snow bat un penkia ya kari ka jat benriu bar ko we. Amen. Hallelujah. Nak ni ka daw ngaru nga ong pi ba ngayo example na ki no Samson no David up kendiat mo ngam dapi sibet mit dengan keren dah pun baik. Amen. Hakapor pangap ngasih atu ya pi ba ngam taam kat barang ya kisnya kuat panang panpa ban syakriyo try. Amen. Ngong pi ba ngidon kam ban renew ya ka bor bala du no. Ngai la di haswa bangan oh ya ka haman la kisngi bangas snow telot bangas snow du la ka bor ngasim fasting. Amar tang na ka jing penrit ba ublei usngo yengi. Amen. Fasting will attract God. Amen. Ladangi penrit hakapor bangi telot kamet hangta to duai to IT oblei ka bor kan sawan. Amen. Ngamat ikani bat ngasutu ba ka fasting ka don kampalat ka jing imjungi. Amen. Hallelujah. Tangkin ikin makandiat kublei subun.